Jisu nga la Shim A long ujong mit bats mi me yai dan ringkan marwe nga long mem ju I no ya nga tang ma mi hi Jisu kendra Shim A Trai tu thau dur hi ma mi She lenter jing im jonga Mat min sim nga sha lia lut ami Ben yat kat ba mi mon ya nga Hap lang jing nam sliu jing shir kai kat U soi tan u wan kro ya nga La jing tin ju ba bun jai ai ngan chia Wan klat na mi Jisu ngam la Shim A Trai tu thau dur hi ma mi Shi lenter jing im jonga Mat min sim nga sha nya lut ha mi Min yai kan ba mi mon ya nga Jing jin jar per thai ki wan ban ya le Kum ki sha ki ba thar ya nga Ai bor ngan sha ling ba bun ki jing e Adu bangan ya shem bat mi Shim A Trai tu thau dur hi ma mi Shi lenter jing im jonga Mat min sim nga sha nya lut ha mi Bin yai kat ba mi mon ya nga Baro jing don kam jong nga trai tu shim Nga so hun ban ai lut ha mi Hoi don uwe pat ba nga la shem Lai tang na mi Jisu jong nga Shim A Trai tu thau dur hi ma mi Shi lenter jing im jonga Mat min sim nga sha nya lut ha mi Ben yai kat ba mi mon ya nga Ni gong nga Shim ye ka lat ba ye ka bu ka ba krang ye ka ban ai ngu yu Blei ya ka ike barok ka ba ula le ha ka jing im ka jonga nganom la ban long kum ni kum bang long la da utrai dan bat nga ni la ra ka jing isne ba ka jing ai ka jong Blei kam long bat nga bat ha ka ni ka porung ai ka Blei pi barok ki ba ngap ye ka Ktien ka jong Blei mala ka por na ka ni ka channel ka jongi tu Blei na ka khu pi na ai pi ka met ka ba koi ba khya ba no ka khu pi ha barok ki liang bat kham tam ha ka jing san ka ba kan jam sim ka benta ka ma kwa bengin ya pusan ya ka bala pen shet hanga bengin ya perkhat ha ka ni ka por ka dei na ki Hebrew ka nong ka baning kong ka khat ka baning kong ha du balai ki Ktien ki ba ong kum ni Blei ha ba ulala kren men hendai ha ki department da ki ba buon benta bat ha ki ba buon rukam ha ki nong yu thul pa ha ki ni ki sngi ki ba khadu ula kren hangi ha ukhun ya ubala thung ban long unong yo pateng ya ki barok da uru la thau ye ke perthai uba haba ulong ka jing ten shang ka buram jong u bat ka dur hi ka jinglong tun rai jong u bat uba kershan ya ki barok da ka Ktien ka bor jong u haba ulala pelong ka jing pen khut ya ki pop ula shang sha ka kti ka man ka jong uba krautam shajrong haba ulala pelong ka jingpen khoi ya ki pom ula shang ha ka kti ka man jong uba krautam shajrong Jisu hi ulong ka jingpen pau ka ba khat du tam ka jingpen pau ka ba janai bat ka jingpen pau ka blong pura ka jong Blei
hangi lading crunch pangani ka Ktien jing pen pau kadai Ktien Greek ka ba wana Ktien apocalypse ka ba mut disclosure na unveiling ni ka ba weng no e ka jing ka ye ka jing tap ye ka ba unong kran ni unong pen pau kwa ban pen pau hangi nginom la ban tip e pang Blei la da Blei pen tip hangi ngau Blei long ba krau badan bor udan habneng balada pen tip yala di hangi nginom tip pang ke jamu te Blei lingbau Jisu ba dau Jisu pen tip shangi ba udairu ma ka jing pen tip ni ka jing pen pau ka ba khat du tam hangi ba lingbau Jisu ngi tip baha ngi tip kham baha pang ke jong Blei room kal nong ka ba khat wei ka khat ka ba lai pulai lai pusau ba lai pun rio wang ka jing jelio ba ka jing race pa ka jing start ba ka jing tip Blei khat ka ba lai pusau na mar wei ban tip ye ka jing mut ka jong uthrai ha ka khat ka ba lai pun rio na ba nau ba dau ba shau long ki baro ha uba tu long ka buram sha ki bam jukut na ba nau ba dau ba shau long ki baro ha uba tu long ka buram sha ki bam jukut amen ngi angu Blei ye ka ba Blei jongi ha bu tha yangi wala dangi long tang ki jing thau ko jong ndrei Shim ya kapor ka jong ban pentip ya la di hangi kinang ki por ki ba ngi hateng wat ya ki parabriru ni sngo ba teng ni that wah ngi la crunch kim sutu ni that yang kamai edep stu henry Blei long gum ta yai kran hangi yai pen pau ya ka e ka ma kwa ban pen pau hangi Blei pat ha ka jing long Blei ka jong ula ban thau di ki wei pat ki brio ha ka jaka ka jongi ula ban le ka ta na ma long Blei udan ya ka hok udan ya ka bor hiru ban le ta Blei Shim la jiet ban le ta na maru it hadu ka ta ngi bat ujiet ban pen pau ya ki wat ki bari ki jong ka jing pen pau ka jong Blei hangi ha ki por ki ba men chua ni ki ma men dai ka jing pen pau ka jong Blei hangi lingba ka por ka ba men chua ni ka ba men hendai Blei ukran ha ki brio ka jong lingba ki no yo thu pa ba kini ki no yo thu pa ki de ki brio ka ba Blei usai ban keren ha ki brio ka jong bat Blei udan ya ka khubor na ka ben ta ki brio ka jong maru ai ki no yo thu pa ba ki no yo thu pa ki ra ya ka khubor tang ya ka khubor ka ba Blei kwa ban pentip ha ki khun Israel bat Ukraine ha ki patamen ji khun Israel lingba ki no yo thu pa ti kini no yo thu pa ki ra ya ka khubor bat ha ba ki kran ki brio Blei na mar ba uthau ngi utip ngi bat ai ya ka tin ka jong ha ki no yo thu pa bakin ai ya ka ni ka khubor ki brio ka jong ha ka balong ka ba ki la ban perkhat bat ha ki ba ki la ban sngo ha ka ba ki la ban perkhat bat ha ki ban ki la ban sngo bat Ukraine ru tang shi sien rei Ukraine bun sien Blei Ukraine bun sien ya ki khun Israel lingba ki nang thu pa bat ha ki babun ki rukom bat ha ki babun ki rukom Ukraine ki ha ka por ka maki ki shati amrao por Egypt Ukraine ki on ki la yo ya ka jing la lot na ri Egypt ba ki dan ha ka lenti ka ri kanan ka ri jong ka jing kular ka jong trai Blei Ukraine bun sien ha ba ki khun Israel ki lindan na Blei Shim la i kom ta henry Ukraine ki bun sien ada dei manga mapi singi la ban that ban kren ki brio lada ki khun Israel ki lindan no Blei shipang henry Blei Shim la that henry yai kren bat yai kren ki bun sien ban pen ken mau ya ka jing kular ban pen ken mau haki na ka por ya ka jing pen pau nei ka ta ka jing trang ka jing kwa ka jong Blei haki bat Ukraine ru haki babun ki rukom Ukraine haki babun ki rukom Ukraine lingbau Hosea Blei Ukraine
ban demonstrate ne ban pen pau ya kata ka jing it Blei ka jong sheki khun Israel Blei Ukraine ling ba Hosea ban pen pau ya kata ka jing terang ka jong ne kata ka jing it ka jong ye khun Israel hadu kat no hadu ba pelong ya Hosea bat ong ya bo let ban jit ta kan nuti ban jit bat ban pen hadu kat no Blei it iki Dia Blei Ukraine haki babon kirukom haki babon kirukom Blei Ukraine ling ba kathama ling ba kajing ap them ling ba ki nong shun ki bawan man yele ikhun Israel Blei Ukraine ki haki babon kirukom but bon sin Ukraine ki kham tam hakapor kau maki ki kandu ni ki jingai ni Blei Ukraine ki hakapor kau maki ki dan hakajing song suk song san but dagata hakapor biki jingai Blei kum hakita ki poru Ukraine kamtam Ukraine bahai ki kum hakita ki por no Blei ulong Blei badap ta ki jingi ila bano hak testament ka barim Blei Ukraine ling ba ki nong itu lupa ni hakapor ka ba men handai ne men shwa Blei Ukraine haki nong itu lupa ni hak testament ka barim hi bun sin ki ong ba ila bano bakalong tangkum ka trailer Henry ka film ka wan hadian ladingi pet ki film bun sin chua bakan wan ka film ka bakam jrong ka balong ka jingpen ka balong pura chua kata ki nong pen mi ka film ki ai khendiat tang man chu pelongi ki nong pet bakin sultanat bakin kwa ban pet ya ka tu ka film namar bakalong ka babun ka por ki pen mi da ini I trailer iba long tang khendiat por ban pen ba kumnu ka film kan long te ini trailer in day jing pen ka balong pura ne 100% ne ka pen spang ka film re ide jing pen I balong tang khendiat iba lam khamat shapang ka te ka film ka ban sami hadian ti la banong ba ka jing kren ka jong Blei hakin ngi thu lupa Ukraine tang kat tu kat ni open pau tang kat tu kat ni re ka jing pen pau ka pura kadai hau Jisu ka balong ka film ka balong pura ka bejanai te por men chwa ne men hendai Blei Ukraine ling ba ki nang thulpa re ha ki ni ki por ki menta ki ya ka ba khadu Blei Ukraine khadu ling ba Jisu te Jisu hi ude ujing pen pau ba khadu ka jong Blei te na ka khat ka ba ar Ktien ki ba ong kum ne ya ubala thung ban long unong yo pateng yeki ki baro da uru la thau ya ke perthai te Jisu hi ulong uta ya ka ba ula thung amdei ba jit de ki brio ne amdei ka ba Blei ujit kum ba jit yeki noi thu rupa ujit kum taru Jisu Jisu hi uwan daladi represent you Blei uwan daladi hi ban itu ne ban penpa yaladi kom Blei ban ma uhi udai Blei wan ban penpa wan pen itu yaladi hangi ba ulong ru ma unong yo pateng bat am ta kata ling ba jong uru la thau ba la pelong ya ka perthai baro na ki kolsai kalnong ka baning kong khot ka bakhat nyo ki Ktien ki ba ong kum ne bat ulong menchua ya ki baro bat hau ki baro ki yaine lang bat ulong menchua ki baro bat hau ki baro ki yaine lang baro bat hau Jisu ki yaine lang mau hau Yohanes kalno ka baning kong ka baning kong hang turu ya thu ba Jisu ulong utau Ktien ba utau Ktien ubala pelong ya ka perthai baro kawe uni Ktien ula wan ban Shim ya ka jinglong brio ban Shim ya ka ta ka jinglong do ban wan ban pen pau ya Blei ban ila ban yo Blei ila ban tip ban itu ban ila ban tip ya ka jinglong ba janai ka jong kadai ling ba Jisu ba Jisu ru ulong kata ka buram ka jong Blei ka tension ulong ka buram ka jong Blei ka tension yo angi we ne kinong tho wang ba ulong kum ki kejat sngi ba Blei ulong kum ka sngi bat kani ka kejat sngi na ka sngi omla ban penia khla ba kani ka
kejat sengi ngila ban snow, ngila ban yoi, bakas aj, bakas syai, ban ngi snow tu bakawan nakas sengi. Ti ublay ulang habneng, bat uni Jisu ublawan shikani ka pertay, ye ka bang ngila ban yoi ban ketan, ban snow, ban itu, uni Jisu ken ublawan haka jinglong brio uday ublay. Bat lingba ka Ktien ka jong ngi yo ban tip ye ka jinglong ka bapura ka jong. Ti haka bakat do ngi ba ublay ubangi man ye ublay uday ublay jong ka minar ublay jong ka menta ba ublay jong ka bansawan. Uday alpha omega basjang bat ubakut kamdan ka por ka bala ban bat you. Ulang ublay syabar jong ka por ban mau penyat ikini kiki barok ki badan hapo jong ka por. Laga day ke tu khana jono ublay upeniat. Ba uni ublay. Kumba haki por ki ba menchua. Ula khot iki brio. Ban long ki nong itu lupa ban long ki nong kren. Ban kren haka jaka ka jong. Ban pinpau. Ban pinpau ya ka kama ma udan. Nget ba ka ni ka jing khot. Kam kut haki por ki ba menchua. Ka yai peteng haki ni ki por ki ba mentah. But hakni ki por ni la banang ba ublay ukhot lingba ki jing ai ba per jong men siam but ka we ni kita ki jing ai ka balong ki jing ai jong ki nong thu lupa ublay udang sei ki nong thu lupa but ban kren lingba jong ki hakni ki por ki ba menta ban kren na ka Ktien ka jong u ke ai ba mo kwa ban kren ki brio ban pen snow na Ktien ka jong u ban kren lingba u Jisu u balong uta u jing ban ba u ba khadu ke jong Blei jing pot pa ba khadu jong Blei ti ka day ka jing khot kumba u Blei u khot ikinang i thu pa ha ki tu ki por ka day ka ju ka jing khot ru ye ki brio ki jong u ha ki ni ki por menta ban yeng ban kren ken ban kren kum ki nang i thu pa ye ki ba u Blei u la chien u Blei la khot ka shong hangi bangit long available le ban long lakloi ban keren na ka benta ka buram ka jong ban keren ken la ka de ha ke lang salang ha ka jing trai jing ta ne hak nu ka jaka ba king kidan in keren na ka ting jong Blei ban witness ban sakhi ya ka jing pen pa ka jong Blei ling ba Jisu shaki we pan tu Blei kor khoi pi